Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro impias bhai pi shiki Khubor kimat. Yini phasha ni kon shap shiki Khubor nakling kibta chong Jylla. U sembut mitirong ba Jylla ba Preston song haka arpu khandai Tarik Naitung asapun rio. Ulo ong ba haka jingle yakendu kinong yalam balang na Meghalaya hapo ka jingalam jong mitirong ba Jylla konrat kong kasangma yaki menteri ka sarkar pedeng halor kamat Foreign Contribution Regulation Act lakular pan penbet yak kendon kabakta yaki balang Kristan ha North East bat khamtam ha Meghalaya. Ka Shillong Bar Association haka laipo Tarik Naitung asapun rio. Kala pentip bakala shong jingalang kirki haka arpkandai Tarik Naitung asapun rio. Tang shio yaki Khubor ki bayade bat ka jingmudui ejahar jongkawai ka samla puli internship kabarang puli law persha yau senior advocate da ka ba keno ba ula kudup jubor bat kata jubor yaka haka chamber jong u kabadon hakiting road Shillong. Ka senjuk senglong kami himalang rin haka arpu khandai Tarik Naitung asapun rio kala pendramjur ya ka jingkran jong uba PS ringdo haka YouTube ka channel ka jong u hadin baki kun ki hajar jong ka himalang rin kitur pajba sho office trekam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka arpu Tarik Naitung asapun rio bandawa bariban pelong ya ka election JCM haka himalang rin namar ka jingbam dan jingshania shu yos im nangtai sings im yong. Usembut mitirong ba Jylla ba Preston song ula pensyai ba ka sarkar Jylla kamdan jingtmu satya banweng no ya ka facilitation center kabalabu hakashnong umling Pyrthei district. Haba kren shikla Pyrthei Khubor uba song ula penkesan ba ka jing IT shibinta ka jaka syakatanan jungok kai Pyrthei ba kan shna ya ka food court ani ka jaka ban kalong man pinsup ikibrio kibanabar kibahab man ya lingba ka facilitation center shwabanrung shapo ka Jylla. Kala Sapriangka audio recording hakabala keno baka Shri Cement Limited kala penankam daki trashnong ban terwa pisa 1000 tingka shikli briok nang ban penbuan shu yakinong kershan haka public hearing lani ka jingpen sngau ba bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ka bansalong haka lifeway Tarik Naitung arata pun rio. Usembut mitirong ba Jylla bakmi yakatanat PWD roads ba Preston song haka arpu khandai Tarik Naitung arata pun rio. Ula pentim ba ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kalashna ya ka subway ha ka surong baladukut harum kalait ngkot dangshen. Kasor ka Meghalaya ha ka arpu khandai Tarik Naitung asapun rio kalapenmi ya ka jingpen bena ba amde shu ban penkup buram ya menterong ba ya ki sembut menterong ba ya ki menteri sarkar lani ki kenrem ki lendan ha kino ki program bala pelong da ka sarkar Jylla. Haka jingpen bina bala pimi da katanat personnel and ARA bala soy da ka secretary katanat personnel and ARA ka kong isa wanda lalu kalau ong ba kan ni ka jingptha kan trekam habaro ki program jong ka sarkar Jylla. Ka lenti ya ikjan jirun ka bami shayaw polo kala kluy war hadin ba kinong trey jong ka Shillong Municipal Board ha ka lai Tarik Naitung asapun rio kala pen pralon ya ki rensan shong di jing di jong kinong di madan ki baju im ka majak po da ka ba di madan ha ka nika lenti ya ikjan. Ka sarkar Jylla kala pha ya ka jing ai jing mun shaka sarkar pedeng bakan shuthiet no ya ka jaka berban ai pat shikinong shong shnong namar ba ki don ki shnong hapo ka Jylla ki ba hap shaba jong ka jingker signer andala sedang ya ka jingker signer ha ka jingjengai ka ba shispa san poyat na umapun. Usembut mitirong ba Jylla ba Preston song ha ka arpu khandai Tarik Naitung asapun rio ula plipat ba ya ka East Khasi Hills Grievance Redressal Portal balashna kirpang da ka office jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills da ka jingtmu ban ai ya ka jingshakri jong ka sarkar ha ki tingkong yin bat ban penbaru ya ka rukom ai jingshakri ya ki patba ha ki nong kendong ki patba jong ka shnong rem East Jantia Hills District ki ba persha ya ka public hearing lani ka jingpen sngau patba ka ban sapelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka banta ka Shri Cement Limited ha ka laipo Tarik Naitung asapun rio kila pakhang lenti da ki mau hapreng surok bat kila bat lot ya ki brio ki batmu ban let sa mi lepa shaka shnong right stong
Namar kalinti ya kalong kabajengai bat kabashimporu bun kenta ban poi syakani ashnam. Menteri Kasar Jylla uba sostena sotun ubadeiru MLA jong kajirang konstituensi. Haka ap kundai Tarik Naitung aja pun rio ulalum yaki patba jong kathan bernihan ban pensyai halor kajingtmu jong Sarkar lingba ka Meghalaya State Pollution Control Board ban bu yaki kinjatiar balatip kumki WARO C6 balawanra daka Zero Carbon GTech 24 Private Limited nagabanta ban weng yaka jingjabo jong kala air hagathan bernihan report district. Kirkot jongka Nyautrap Youth Development Council Maurang Kening Circle haka miet jongka arbu kendai Tarik Naitung aja pun rio. Kila yo bat yaka way ka truck pick up kabadon yo number ML Not Sun AD Sun Iway Not Pra. Haka shnong puriak East Jandi Hills String. Haka bala keno bakalakit bean yaki kat artli ki masi ban kayi tu klem kashalan. Sembut mesyuarat bak Jylla bak Preston dan song nak kerpat ikinong di madan bakin ai ya kajingan trilang ha kajingpin kedria sya ki yau dielang ki bala penshna thamai kenang man weng ya kajingkap nia kilenti ya kejan bat ki surok kilenti ki sengkian ka Nyautrap Integrated Territorial Organization ha ka lai Tarik Naitung aja pun rio kala IT da kajing tho shom menteri ketnat boarding ka Sarkar Jylla uba met ba lengdo ban persya ya ka short tender notice bala penmi ha ka arpa Tarik Naitung aja pun rio da ka Meghalaya Energy Corporation Limited Meghalaya Power Distribution Corporation Limited nagabanta bandi yaki marjot lingba ka e-auction ha ka rinsan jong ka Metal Scrap Trade Corporation Limited kabadai ka public sector company ka bahap hapo ka jingkmi jong ka Ministry of Steel ka Sarkar India. Palat shispa teli gilong yeng hagshnong mau jam bat khap mau kishnong ki bahap hapok ka mau kenro CNRD block East Khasi Hills District. Kila pendep ya ka jingsha hikai pendebin ban shet jingbam bala pelong da ka FMA Outreach Shillong. Ya ka bala krishan jingarap pisa da ka Meghalaya State Skill Development Society. Ka office Divisional Forest Officer ka bapet ya ka East Khasi Hills bat ka Ribhoi District. Lingba ka jing ujor jong ka Nyautrap Integrated Territorial Organization kala dan kuna sanlang nyopo prahaja praspa nyopo pratingka ya ka riangdo Venus Private Limited kabadon ha umyam hadin bakalalap bakalap penken yaki kendon an ngine phai menta shi Khubor na Kylleng ki benta jong kari ki MP Kylleng persya klami jindat na yeng darbar thau an Rajya Sabha hagas ki palai unoyalam Kylleng sanshar UJP na da ulapin scam ba Kylleng persya kamdon agenda bat kamkwa ya ka jingakren katba ka Sarkar kalapin kre banyatai ya borok kimat jingakren ka jinglong jingman ka san Pyrthei hapuni kala kiu bha hashwa ba menteri katnat kampo ying jong ka Sarkar pedeng Amit Shah unlet yu kajat shakni ka nongba ha ka shitarik unaila bat nakalyang jong ka BJP kala maham balada ka Congress ka mi ban persya ka BJP ru kan hab ban penpai kala da ka ba khliam no ya ka jinya ka jia ka bala ne prasnam kanthi ka Vigilance and Anti-Corruption Bureau kala penkut no ya ka jing tokit ya ka jing no persya ya mitrang ba ka Jylla VD Sustesan halo ka jinglum pisah UK na ka benta banchna thamai ya ki yeng kisam hadin ka jing shlei ka bala jaha Kerala house nam aza khatpra Unong seng ka Jan Suraj ubadeiru ukurtong jong ka election steng samoy ha Bankipur Assembly uprashan Kishore ha ka skipalai ulakam bakipat ba kiladep ban rai lupa ban thevut persya ya ka BJP ha ka by election ka ban salongshen Vijayendra badeiru president ka BJP ha ka Jylla Karnataka baru badeiru MLA ha ka skipalai takranting yaw Rahul Gandhi ubalong noyalam jong ka seng Congress halo ka jingpin slam ban pinhe ya ka kunhun menteri jong ka Sarkar Karnataka da ka babu jingkili hatu unongyalam Kylleng persya haluk sabha ukhen ki patba jong ka Jylla kumki riubi ban pensum ya ka kam ka bathmu ban kentiu ya ka jingbei tingka ha ka kwat ka khia ka Sarkar Tamil Nadu kala thmu ban pentrikam ya ka rukom ai jingbin ka badon tang ka wei ka jingkhang na ka banta ki hospital ban penkut no ya ka rukom ai jingmenjur ka bala sha kan tho la slam ha namar ka jing pin slam ha ka rukom trikam Asnam hadian bakawai ni kijing jalang shop Mariang ka Bashir khai ha ka Jylla Kerala ka bala penjon ya kishnong jong ka chura mala ban mundakai ka jingso si ka dangya biteng hadu menta kuman penken mau ka jing tuwa khandau ha ka laipau Tarik Naitung aja pusau kala khat jubor ya ka jing em ji ki lai spa laipau wot ki brio kunthop ya laipu argun bala pentip ningkong bat ki bala ja ngai hadian kani ka jingja
Ka kunhun pulit jong ka Kolkata ka Durga Suraksha Squad ka bala sedang dangshen mentau benai na ka benta ban pinsngot hu yaki kamrunar persha yaki kenthei menta kan phong da ki weskut parashna kerpang ki badan yakadur jong ka blai Durga. Kini paklang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka election ha Pakistan occupied Kashmir kala sakhi da ka jingaki ka bajur bat ki jingkul mar Kylleng gi chaka. Harian bakalami ka jingkno bakadan ka jinglet hok ha ka election. Ka Joint Action Awami Committee ka ba la pelong ya ka ni ka jingaki kala kerpat bun si ni ki pai ba jong ka than men pinne ya ka shong san kat barang don ka election. Katu kat ningut ki MP jong kari bilan kila penpau ya ka jingsong khia ka bajur halor ka jingkul mar ha Pakistan occupied Kashmir. Ha ka ba palat sau phongut ki rio pai ba kila yam ba da ki phongut la min saujur ha ka jingsha thambor ha ki bor pahara jong ka Pakistan. High Commissioner ka India sa Bangladesh Dinesh Trivedi ulapan pawya ka jingsong scam ba ka jingade hapreng ki artli kiri kanya chakman ladau minturang ba do jongkari Bangladesh Tarik unwan jungo ya ka India. President jong ka United States Donald Trump mula kentu ya ka United Kingdom makan penyar ya ka jingpenmi penyang bat gas hanot si da ka ba kentho ba da ka ba le ya ka ni kan penpai biang ya ka jingklan ha ka yo ka kot jong ka Britain bat kentho juru iki policy trekam ha ka ba ya de ba ka jingwan bu hai shnong ki menderi ha ka ri Britain ka United States class dang ya ka jingher thama ka bathmai persha ya ki Iran kum ka jingpen pai kala hadien ba ka Iran kala her thama ya ki shipai United States ha Middle East. Kinong tre ber ki parlo jong ka UN ki la penjur ya ki jing persang ban a jingiram ya ki nong shong shnong ha Gaza kunthobru ya ka jing shakta ha ki knyang jingpang la ong office jong ka UN for the coordination of humanitarian affairs. Armut ki he officer jong ka UN ki la kuntu ya ki ri jong ka Pyrthei ban penjur ya ki la jingada ya ka jingpang Ebola ha ka ri Congo namar ka jing sapriang jong ka ni ka klam kala palat ya ka jingada. Tikitu gilang Khubor hagimat matasi kublay. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.